Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilongki khubor bam takasngi. Kakhasi Hills Autonomous District Council ringkat kahima meliam kilalait ban Khenra Trading License hayodu. Ya kate ka jing Khenra Trading License hayodu jongka KHADC halor ka chiti sengsnai. Yap kabla ai kerteng khun kan thei u Hinyau Trem Association cha council kabayatho babon ki dukan hayodu ki dei jongki khasi. Nrilale benami ha ka kerteng jongki khasi. Hakashiti ketika seng bhalang snayap kababatai babun ki dukan barjela kimbiang ki kot kisla kum ki trading license ki professional taxes. Ka KHADC halor ketika shiti ke jingelamu EM in charge uba Jigur Mirthong uba Fantin Joseph Lakadong EM uba Gabriel Walang EM badus im Himamalim upa EM Ainam Sings im kilalet ban Khenra ban lab ke jing shisha. Shushu ketika shiti balapha da ka seng khun kan thei u Hinyau Trem Association tip mano bade nong yalam ni President Secretary ka ba dan jing soy kerteng AA asu ay tangkin number phone. Na kaliang UEM ka trade uba Jigur Mirthong usngolingo banyo apriang ni ketika City Ujor ya ka jingdan ki dukan barjela hayudu bambiangkon. O ka District Council klasha riam ha ka seng snayam ka ba pentip klam jing soy kerteng Henry ka District Council ka ba yeng na ka benta ki pat ba lajong klale ka benta ka badon kam. Ska. Aduh, deh, aduh, sih tay. Jadi pipi, lihat kerteng dari nunggu, sasan, tay, bukan copet. Lihat bedom tak, bedom port tak. Diko? Malam na itu. Kamu kia lo, berarti itu apa malu? Hah? Tengah malam, lalu technically, Pun bolo. lu sorry, yes. Dan rai kerpat lada kidon kum kini ki komplain adin mabut. Misal tunat lada makiru ki wanlang dan ya semran lang bagi bagin pej bagin ikpelitu yang ki nu te kidukan ki badon te trading license sausan kali. Senang bangi kena kalian jong council ban kalian jong kahimaro kila la ban sim ya kanu no bentak keputusan. Buat kumenero bagi lek katu kan kidukan
bila orang rui gitu ki bukan ki bala song da ki khar ba don da trading license ba ki don kam ban bu uwe mo tre kasi nang wa kan long ban ai kam ni kana kasi te kata na kalian tu ya men charge ru la kran ba ngiru ki korban ru ka hima ba soba ban ya pe lam ya kani ba kinu ki du kan kham tam ki bala kham he ba kini ban ai kam lem ya ki na kasi ke jumi ha kini ki dukan ki ba don koมันไอปัตเต็งสิกิเวได้เป็นกโนปัดยังงี้ฮากโนกโนเริ่มเป็นกโนไอคอนซิลฮากโนกโนเริ่มระดับพี่นั่นระดับเป็นเดย์แต่เป็นกโนไอกหิมารุฮากโนกโนเริ่มกับยาฮับมาบากระดูกันยี่พี่ละไอตีฮะพี่ได้พี่ไอปัตเต็งมาพี่แต่เป็นบลิมเป็นพวกบลิมชะกหิมาเป็นพวกบลิมชะกิซีเอ็มเป็นพวกบลิมชะงี้กินน้องดีซีกันโนงินละบันแทรกดาวนี่กี้ระดับกิมวันบันเลียทอกแต่ก็ถ้ากันยังกันพูนะคอนซิลก็ลองแบบพี่โยกันโนกระดูกันฮากโยเนี่ยฮากโนกันตาyang lagi jat lajong persiang baterai hitam kan ndai bancu kuat tak basuk bancu IY no syakit dekat dan ndai tak pot ong pat keno ya ka council kami ha ka jingwan jungi mentasngi kalong halor kanong rim ba kadon ko ka seng naki seng kenthai ke khun nyau trep association balawan ai daga jingtho sengi sa council kenata daw ngi wan mentasngi ban wat ya kita ki jing sisa halor ka jing pentip jongki re ngilap ban ba nakilang kita ki ba one complaint sa po council ki claim one mi te kalong kai ka ba bom singo tenang habang yu ba phi la wan ban ai complaint haka noka kam kemut phide ban wan lang khamtam e ki ai ra kerteng association ada individual to kila ban nam wan ru re minta ki wan da ka asyot kemut ki de ban ya don lang bat ni minta sngi re ki claim wan te nakaleng ni ngila le ya ka ek badon kam jong ka council ngila ya ngila persang ban wat ya kita ki ba kila ai jing tho kini ki association re ngilap ba ki don hi katokat ni ki ba 4 renew ya ki license ki don ki ba song claim pat don license ru ya kitu ngila ya sakmat katum ka kendon jong ka council ngi ibahan ni ha yudo kampun ki dukan gadi kerteng asi ni ki yo pada de ki dekhar ta kun ka disi usul ka himam liam kale ya kani em ya kata tin nakaleng jung council ni trelang bat kisim no ki ba don kam ban ya trelang bat kisim lan bat kisnong ni trelang bai bat ngin sim ya akson ha ka bai dei bat ki an jong ka council bat nakaleng kisim ya kano ka ba dei ban sim teng sei ong ba ka him malim ong ba ki yudo di ka pleng ja jong kun kisi karan ta kam dei shu no kismo em halor kata ka nurim nakaleng jungi yo ihi barok khoj ba hamno nur barok khoj ki don ki nongtre na ki barjla ki don ki dukan ki bade na ki barjla ra ni besat halor kata ka nurim kumut ki don ki put bangi hap perkhat bangi don lang bangi trelang pat kino ki cacun ruru kamdon kasil kamdon kano andre haba nakaleng ka konsil pat haba la don kano komplain iha pendet ka kamram deitang kata kira coba ka trading license bat labor bat ke benami jongki dukan ki badon hakane ka yo nakaleng konsil maton din ko pada don kum kini ki jaj seng bomdon sil bomdon yu kane kadai kasim ke banungkong bangiyo kum kane kasiti bat hadin habut habal kiwan hakane karukom minum tatensu kan ki bomdon tradition kita ki labor ki ba tre hagi dukan jongno lemda kim submit ya ki detail nakaleng jungi minum tre suban entertain ni dei ki na council ke bapet ya ka jaj bundru habawan manu ni hapsim bai ya ka jingkit klik ti halor kata ka nurim ngiwan taban pensisa ya kata andre ngilap ba kimdon kum kita te kita ki seng klemwan mi ting kin bet ba kide ki kam ki bom yahap ken ban chu pen bet ya ki council la kan